Kajing penbana jong sarkar ban 4 day ban shim ya kino ki jingsiu nagi khna school lane kino ki jaka pule I kumba ka trekam tang hakikat to kane tli ki institution. Hadin gajing yo jing ujor nagi samla pule jong ka USTM University kabadon habari 2 Riboh district baki khna pule jong ka ka school ba ki basa ha hostel jong ka school ba kilapan pau yak jing so shitom hakmat ki dekhot ka seng KSU North Khasi Hills district halor kane ka banta. Klaim da kensting halor kane kaseng KSU Haribhoi rangkat bat ka KSU Res USTM unit kilalet ban punsngau ya kane ka jingle jong ka school ba hakmat jong I deputy commissioner ka Haribhoi district ikong RM kurba ha ka jing ekran bat I deputy commissioner ka Haribhoi district kidekhot jong kaseng kilapan pau bana kalyang jong ki board district ru kinshim ya ka jing lum jing tep ha ka bai dei bat kane ka banta bat ban shim kya ru na ka banta ka jingbit jingbyang jong ki khna pule ha kane kasengi nakaliang jong kaseng layadon lang usamla ban job bareng ubadeu education secretary kaseng KSU North Khasi Hills district usamla James Mopniang ubadeu assistant secretary sengkemi usamla Louis Tarwell Kharkrang ubadeu president ka KSU Res USTM unit bat uri John Star Rani ubadeu dekhot jong ka KSU Res USTM unit ubadang pule artat ha kane school ba te mta kasengi la wani kedu ya IDC hakaliang ko bede bat hostel fees nomor ka university jong yang tai kalapan mi ka notification ba ngiri bensiu no ka bai hostel aswa ulai putrik jong mentau bana agos tikum ni kena pule kum kini ki por badan kum kini kijingjia bat haying hasam ru sibun ha kijingjar bangiman thantam ka bai dei bat kijing pule jongi ru kadang sa ngiru sithengi klempoi ra bansa bat kitar jongi girang dan sitai hanre haying hasam ru ngirang bun bagi jinglut kijingsap te kum ha ko por janjar kum ni menta ki wan dawa sa ka bai hostel te na ek ingin yo bensiu kata ka bai hostel but ka sarkar ru ki ni ki banai ladat la ada penmi ka order ni la iya ko YouTube ai la pen ba postur ru ba ki pensengi sa ka bai hostel rekat kum bi ki notice menta pat ni ki la pha te long janjar ke ni na ek ingin yo na yang asam ni bensiu kata ini sekerpat tang kata ye DC ba in ke cash pang ko ni kam dan le ek ba dum kam ken to na kaliang ji ga KSU na po jong division sel na po Riboh district North Khasi Hills district nyuan ban kendu ai deputy commissioner habide bat ka jing pha order na po ka USTM bat res ban siu ya ka bai hostel jong ki samla pulia ibran hantai di kalong bastunat hari ni kendu jungi bat DC banalang ji nong ben sapha tukit ya kene ka hukum bala penmi hakti ka school ba hapo res bat USTM katkum ka order jong ka government bapha haka arpun re trik jun arjar pom ba kinu ki sama pule ki ba pule haki university bat kwe pat ki jika pule ba la pelat ki banam siu ya kene ka ba hostel hamtam kum kene ka por jong kene ka pandemic COVID-19 ki ba school ngo kalong bat bahante po ka school ba pule hante ki pha ya ka hukum ya ki boro ki khna basa hostel bagi de bansiu ya kene ka ba hostel hapo jong menta ulai puitrik agos arjar apho jike ke sinjam jong kaseng bare nakang kaseng sale dalam ji kaseng hadin ji kendu bari DC nang ji DC la pular ban pha tukit ya kene bat naglang jungi la konsyai ba 4 day ban siu kat ba 4 penmi da ko pat ka jing pentip habi day bat kene ka bentah